Hub News kaba long ka lad pathai khubor na jylla Meghalaya ka la ïathuh bad ai report ba ki kynhun niam Hindu napoh Guwahati ki la pyndonkam ban pynlong ïa ka road blockade lane ka jingkhang ïa ki kali kiba ïaid shapoh Meghalaya na ka daw ba ki la shah khang ka jingïaid yatra ban leit mane Blei hapoh ka rem Mawjymbuin kaba don hapoh Mawsynram. Kane ka kynhun kaba la tip kum Katumba Suraksha Parishad mynta ka sngi ka la pyndonkam ban pynlong da ka road blockade pyrshah ïa ka Meghalaya ban pynpaw ka jingpyrshah namar ka jingshah khang ban leit pynlong ka jingmane Blei da kaba ïaid yatra sha ka rem Mawjymbuin kaba don hapoh Mawsynram. La pyndonkam hangne ba ka rem Mawsynram hashwa jong kane ka la long ka jaka jngohkai pyrthei jong kiba bun ki briew na kylleng kylleng. Hynrei ha kine 9 snem kiba la dep ka la don ka jingmane Blei jong ki briew kiba don ha ka niam Hindu da kaba leit ai dud bad leh ïa kiwei pat ki jingmane Blei na ban puja ha katei ka krem. Bad man la ka snem kiba bun ki briew khamtam eh kiba na niam Hindu ki la leit sha katei ka jaka. Ha 9 snem kiba la dep ka la don ruh kata ka jingïaid yatra lane kata ka pilgrimage da kaba pynlong ïa kane ka jaka kaba kyntang jong kito kiba don ha ka niam Hindu. Man la u snem ka la ju don ka jingkren pyrshah na kiba bun ïa kane ka jingleit ïaid yatra na ki briew kiba don ha ka niam Hindu sha katei ka krem namar ka ong ka pynthut ïa ki tourist kiba wan jngohkai ïa katei ka krem. Hynrei dang ha kane ka snem ba ka Dorbar Shnong Mawsynram ka la rai ban pynpaw ka jingpyrshah ïa kane ka jingwai pilgrim sha katei ka jaka. Na ka daw ba kane ka kynhun kam shym la pan jingbit satia na ka Dorbar Shnong hynrei ka la pan jingbit pynban na ki bor synshar district. Ha kajuh ka por ruh ym tang ka Dorbar Shnong Mawsynram hynrei ki seng bhalang bapher bapher kum ka HYC, KSU, HNF bad kiwei kiwei ki la pynpaw ka jingpyrshah bad kyrshan jur ïa kane ka rai jong ka Dorbar Shnong Mawsynram ban ym shah satia ban pynlong jaka mane Blei ïa katei ka tourist spot kaba pawnam ha ka pyrthei. Wan pynlong ïa katei ka jaka kum ka jaka ban mane Blei lane ban thoh, ban leit thoh syndur, ban buh syntiew, ban buh dhup. Na ka liang jong ngi ngi da kyrpad jur ïa ka Dorbar Shnong Mawsynram ba kam dei shuh ban shah ïa kum kitei ki jingleh jong kine ki khar Hindu. Na ka liang jong ngi ka HYC Mawphlang Mawsynram Zone, mynta ka sngi ngi la ïoh ban wan ban jngoh da lade hangne hapoh jong kane ka krem Mawjymbuin. Bad haba ngi wan ban peit ngi lap ban ngi ïohi ïa shibun kiei kiei kiba katkum ki kyndon kiba ka shnong ka la buh kim ïahap bad ka jingleh bad ka jingwan jong kine ki dkhar nga lah ban ong mo. Namar hooid wat la da mynta ka sngi kam pat dei kata ka sngi ba kita ki yatra ki wan ban leh niam hangne ha ka krem Mawjymbuin hynrei kiei kiei kiba ym ïahap ki paw naduh mynta ka sngi ngi ïohi ïa ka jingtheh dud, ngi ïohi ïa ka jingbret ïa ki khra, ngi ïohi ïa shibun kiei kiei kiba ym ïahap. Bad na ka liang jong ngi kum ka seng ruh kumba ka shnong Mawsynram kam pdiang lane kam mynjur ïa kane ka jingleh jong ki nongwan jngohkai ban wan pynjaboh lane wan leh kino kino lada dei ïa kino kino ki kynhun ruh. Te kumta na ka liang jong ngi ruh kum ka Mawphlang Mawsynram Zone ngi ai ka jingkyrshan ïa ka rai jong ka Dorbar Shnong. Bad kumjuh ruh ngi long kum ka kynhun jong ka HYC Mawphlang Mawsynram Zone ngi long la kloi ban ïa don ryngkat bad ka Dorbar Shnong Mawsynram lada ki donkam ïa ngi ha kano kano ka por kaba ngin pyrshah lane ngin leh da kano kano ka lynti kaba ka shnong ka donkam ban leh ngi long ba la kloi ban kyrshan. Bad ruh na ka liang jong ngi kum ka seng ngi ai ka kyrwoh kaba shai namar ba ngi la sngewthuh ba na ka liang jong ka Dorbar Shnong Mawsynram kam shym la ai ïa ka NOC na bynta ka jingwan jong kine ki yatra ha katei ka 10, 11 tarik. Te hynrei mynta ngi ïohi ngi la ïoh jingtip ba shatei shaneng ki thaiñ Langïong ka la don ka jingpynkhreh ka jong ki ba kin wan hangne hapoh ka krem Mawjymbuin ha ka 10 bad ka 11 tarik. Te kumta ngi phah da kane ka kyrwoh kaba shai ba da lei lei ngin ym dei ban ailad. Ngi kyntu ruh ïa ki shnong kiba marjan kiba don shatei shaneng ba ngim dei ban ailad. ban wan ïuh roit ïa ka hok longtrai jong ka shnong Mawsynram. Namar ngi sngewthuh ba kane ka jaka hangne Mawsynram ka dei ka jaka kaba kyrpang bad ka dei ka jaka kaba kyntang jong ka shnong kaba ka Mawsynram ka kheiñ kor naduh ki por kulong kuma, naduh ki por kiba hyndai hynthai ki kheiñ kyrpang bad kumta ki buh kyrpang ïa kane ka jaka. Te lada don ki bor kiba nabar kiba wan ban ïuh roit ïa kane ka jaka kaba kyrpang bad ka jaka kaba kyntang jong ka shnong Mawsynram, lehse kan long ka jingpynsngewsih ïa ka shnong Mawsynram hi baroh kawei. Te kumta na ka liang ka jong ngi kum ka seng ngi kyntu ruh ïa ki bor ba dei peit jong ka district ba kin burom ïa kaei kaba ka shnong Mawsynram ka don bad ïa kaei kaba ka shnong Mawsynram ka la rai lyngba ka dorbar hapoh jong ka shnong Mawsynram.